Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hooid. Ki nongtrei casual jong ka skulbah North Eastern Hills University kiba don hapoh ka lama jong ka All NEHU Workers Union, ha ka la sngi U Blei jong ka 18 tarik u bnai Naitung 2022, ki la bteng biang da ka jingïakhih kaba jai jai halor ka jingsngap mynthi jong ki bor pynïaid jong ka NEHU, halor ka jingdawa jong ki ban ithuh noh ïa ki kum ki nongtrei ba pura, ban ïoh ïa ka jingsiew kaba ryngkat bad ka kam kaba ki trei, ban ai shuti kha khun ïa ki nongtrei kynthei, ban ïoh jingsumar na ka health center ba don hapoh ka skulbah NEHU. Da ki phew ngut ki nongtrei casual ki la shong kyllaiñ myngngor ha khmat ka ophis treikam jong u Vice Chancellor jong ka skulbah North Eastern Hills University ban pyrshah ïa kane ka jingleh mynthi jong ki bor pynïaid. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka All NEHU Workers Union, u Bah Napoleon Ïawphniaw, u la kynnoh ba ki bor pynïaid jong ka NEHU ki la set ïa ka tulop jong u bnai Jylliew 2022, hadien ba ki nongtrei ki la pynlong da ka jingïakhih, bad ha kaba ïadei bad kane, ka union ka la maham ba lada ki bor pynïaid kim shah shkor ïa ka jingdawa, ka union kam banse ban ïai bteng ban pynlong ïa ka jingïakhih tad haduh ba kin da ïoh ïa ki jingdawa. Ka jingkynduh jong ngi hangne ka dei kaba bun bha kaba ngim lah ba ngin batai namar ba ka jingïakhih jong ngi, ngi la ïakhih bad mynta baroh. Namar nga wan kam pasne jong la 22 snem ba nga trei. Te na ka por sha ka por nga sa ïa ïa kita ki jingkam ki jam. Nga ong ka file jong nga ka poi shatei ka la kumno. Nga leit na kawei ka kamra ki ong ba ka file jong phi ka la ïaid. Te nga leit sha kawei ka kamra ïa kajuh ka jingbuh ka jong nga. Te nga ong kein shaei ka poi ka file, ki ong em ka la ïaid shakhmat. Te nga ong ki kein ba lada ki pyntrei hok ka mat kata ka la dei ban poi ïa naduh 2000 wan jong haduh mynta u 2022. Ka shu sah pat. Te ki officer hangne pat ruh ngan ym jer kyrteng ïano ïano ruh. Namar ba ngin ïa kiba long regular ki don ka khmat ki peit ki ïohi. Ïa ngi ngi da leit ki casual ki campus ne ram kim ïohi. Te ka shkor ki ïa sngew ïa kiwei hynrei ngi leit ma ngi ki circle. Ka kti kiwei ki leit ma ngi kren ki khana ki pynjrong ka kti ba kim trei ki kta hynrei ngi leit ma ngi ki casual campus ne ki pynkdor ki kti. Ngi lyngngoh kaei ka jingmut jong ki ha ka por ba dang im ki lok. Wan trei hangne ki kheiñ beit ba u dei u briew ba jong. Te ngin da lah wan ma ngi ba dei ki lok ki khun ki ksiew ki ong beit ba ngim ithuh. Kaei ka jingmut jong ki ba kim ithuh ïa ngi. Ta ka jingïatiplem jong ki da lum don. Ta ka jingïoh tulop ka jong ngi ruh kaba ngim hok kein kaba man u bnai. Naduh ba nga wan trei ma nga nga ïoh sang ka sngi. Haduh mynta nga trei nga trei nga ïaishah shitom ong ba kata ka jingïaishah mo kan ïoh kata ka jingmyntoi ïa ngi hynrei kam poi shaei shaei ruh. Te mynta ruh kata ka jingïoh tulop jong ngi ruh ka bam biang 22 tarik teng teng 23 tarik. Te ngin da kylli balei slem ki ong beit ba um don uta ki ai da beit ba um don uwei ba heh kumba tang um don uwei ba heh ban sign kumba ngim ïoh. Te ngi sngewsih ki namar ïa ngi baroh ki pyntrei ruh ki kam kat kaba ngi trei ngim ju ong em ba ngim lah ngi trei. Te ki na ka liang ki clean ra sa ka long kumta hi ki na ki thah trei lai tylli ki kam ruh ki trei kim shym ong ba ngim lah ki trei hok hi. Hynrei balei ki kheiñ ïa ngi kum ki mraw. Ngin da ngi leit kren hangno hangno ka wan beit kajuh ka jingkylli kaba ym don ban ong iwei ba kin ai mynsiem ïa ngi kein ba ngin ïaid shakhmat ba ngin leh kumno kumno. Te u don uwei u officer u ong ïa nga nga leit kylli. Ngan shym snam ba nga kylli u juh hi officer nga ong nga sa kata ka case nga ngin leh kumno. U ong hooid ki phi la thait dei kajuh shi kajuh ngan jubab u ong ngam sngew nang jubab shuh. Te ïaid la shakhmat. Te nga ong ngi ngi nang mut ba ngi ap kane ka la long ka kmie u kpa jong ngi mo ba ngi trei hangne. Te ngi dang ïaishah ngi ap na kane ong ba kin ai hi nangne. Hynrei ngi la ïa shah katta ruh, poi shisha ruh. Te ngim banse ban wad ka jingïarap na ki na shawei pat. Te mynta ngi da la ïa shawei kin ong kin balei ba phi khih ne balei phi bom tai. Te ngi hap wad ka jingïarap na kiwei. Te kawei kaba lyngngoh ba kata ka jingslem ka tulop kan. Ym dei kiwei kiwei kine ki absorb sha ïa. Dei balei ïa ngi ki pat sa. Ynda ki pep trei ki ot. Da phi pep trei ki ot. Da pang shitom ruh ki don ki mynshuwa nga trei poi mi ki don ot. Mynta nga don shapoh department ka long ka shong ha ki officer lane ki head kiba sngew bit ban ïarap ki ïarap. Hynrei kiba bun te ki shah ot ne. Lada phi ïoh khun ruh ka mut ki hap buh bujli da kiwei pat. Ka mut ka tulop kito kiba pep, ka mut kim ïoh, ki ai, hap ai ïa kito ki nongwei. Kim ïoh ka shuti ba ïoh khun ïoh khun ruh. Ka phi pang ruh ka mut ka jong. Nalor kata ka dawai ngim ïoh nangne. Ki phah shim beit na shatei ba ki leh ka ESI. Te don kiba ïoh kata ka dawai, don kiba ym ïoh hi ruh. Ngi lyngngoh kein balei ba kiwei ki ïoh, kiwei kim ïoh. O kiba bun, kiba bun ngim sngap kita ki ruh. Namar ba ka jingïakhun ngi ong ba ngin ïakhun beit haduh ba ngin ïoh ita u soh uba ngi ïa ai shah shitom kein. Kata snem ngi la ïa trei ngi la ïa shah dei to tang ngi ta ine i por khyndiat te. Ngin ïa shah ba ngin ïakhun beit haduh ba ngin ïoh. Te sa kum ki jingbyrngem ki, byrngem ki. Ki byrngem kumno namar ki ong ta kein lada phi ïa khih shi khih kumne ngi lah ban beh kam ngi lah ban mynta ba kin ki mih ki daw. Dei te ngi ong ngi te ngin ïa shu shakhmat kiba bun kiba shah byrngem. Hynrei ngi te long ngin ym kynran dien. Phi da burom phi kynmaw biang ha ka 1 tarik bnai ba la dep ngi sdang ka jingïakhih ka jong ngi. Ha katu ka 1 tarik bnai ba la dep ngi sdang jingïakhih jong ngi haduh ka 5 tarik ngi don jingïakhih. Ka san sngi jingïakhih ngi shah thngan ruh. Hadien haduh ka 5 tarik bnai ba la dep ba long na ka liang VC bad ka ki nonghikai nangta ki officer na shapoh. Ki la pynbeit lang bad ngi ïa ba long ba ki kloi ban kren ban ïasuk ban sngap ki jingeh jong ki nongtrei. To na ka liang jong ngi kloi ïa kata. Haduh naduh katu ka 5 tarik ngi na ka liang jong ngi kum ka union ngi la phah ka shithi sha baroh ba long ba ngin suspend shuwa ngin pynjlan ïa ka jingïakhih ka jong ngi. Haduh katu ka 5 tarik ngi la don ka komiti, bad tu komiti ka la shong haduh 30 tarik bnai ba la dep. Te tu komiti baroh khoit ka jingkwah jong ki bor ba halor, na jingkwah jong VC administration baroh khoit ba ngin thoh, ba ngin ai ki problem ki jong ngi, ngin submit ki document ki jong ngi ki nongtrei mo. La dep lut baroh khoit. Te komiti ka la process. De hadien katu pat te, ha ka 1 tarik ba la dep ngi long meeting last, te ngim ïoh jingtip ei shuh. Te ngi la ïa kren bad ngi la sdang ban bud dien na ka liang jong ngi jia aiu. Bad ngi lap shapoh ba long ba na ka liang jong ki sop sop ha kine ki sngi ba la dep ki la kylliang ïa ki nongkitkam jong komiti, ki nongmihkhmat komiti. Ha ka 5 tarik haduh 4 tarik ka don ka grievances redressal committee jong ka NEHU ba peit ban solve ka jingeh ki nongtrei. Hynrei hadien katu pat te ki la kylliang ki member, ki member kiba thymmai. Ki la wanrah da ka negotiation committee. Ba kata ka negotiation committee kaba thymmai kaba kim buh ruh kaba kulmar ba. Mo. Ka daw ba kulmar ka long kumne ka long ba ngim tip ei chairman haduh mynta. Dei, bad ba ngi la wad sop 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 sop. Mynta ngi pyrshang ban wad jingtip na tu na tu ngi lap ba long ba u chairman jong committee u dei uwei u nonghikai bad tang nonghikai ba shong thait tang 12 sngi mynta. Phi kum ki nongtrei ngi long kulmar. Ka long ba lada mynta ka jingkylli lada mynta une u professor mynta sha ba long u chairman committee ba thymmai. Kan un da shong thait noh hadien ka mynta u bnai. Te ka mut kan wan committee thymmai, ka mut committee thymmai kan sdang ban la sdang. Ni long halor kine kram kram. Mo na ka liang jong ngi kumba ki ong shapoh wanrah ki notice, wanrah ki sla jingthoh baroh khoit ap leh. Baroh khoit ba kwah ma ki ngi la pyndep. Te na ka liang jong ki ki patiaw, ba na ka liang jong ki ki ba long ki long mynthi ba long ba ki long torti ba rukom treikam haduh mynta. Te na ka liang ka jong ngi sa kawei ruh ba long ba ngi sdang beit kane ka jingkhih jong ngi mynta sngi ka long ba ka nongrim kata halor jingset tulop. Ha ka bnai kaba la dep. Ha ka bnai kaba la dep na ka liang ka jong ngi wat dei ngi khih makna ruh. Bun na pdeng ki nongtrei ki beh ïa kam jong ki. Namar ki sngewthuh ka dei ka kam. Phi tang na ka daw beh khih 15 sngi mynta ki ot tulop baroh shi bnai. Haduh mynta ki nongtrei kim ai tulop. Te kano nongrim ka long kumne. Phi. Te na ka liang jong ngi haba ïakren bor ba halor ym sngewthuh sngewthuh sngewthaw. Dei kwah ïa kduh ïa VC ruh VC ju don shane VC ba shu leit leit inter beit. Te ba ngi wad acting VC ruh acting VC bym ju don, acting VC ruh shu leit inter beit. Te halor kine krum kram ka jingbym sngewthuh sngewthaw ka long jingkulmar jong ka university ba long haduh mynta. Te na ka liang Ki nongtrei ba don hapoh ka shatri jong ka All NEHU Workers Union la sdang biang ban ïa shong khlaiñ mungor kumne. Kaba long long mynta sngi kumne na ka liang ka jong ngi. Ym dei tang kane long tang jingsdang ka jong ngi, ka sngi ban wan long dang ïa bun shuh. Ka na ka liang jong ngi pynshai ba long ba kaba long mynta ka sngi ki don ki student don exam. Na ka liang ki nongtrei ka long ba wat la don exam ma kane ruh ngin ym ktah ïa ka jingpule ba bun. Ngin ym ktah jingpule khynnah pule na ka jingkoh jong university. Ngi dawa ïa ka hok jong u por, hynrei ngin pyndep ïa ka kam ngi. Kumba long ki bnai ba la dep. Te halor kata nongrim, ka main issue i long bym ju sngewthaw ïa ka committee, te committee ban solve ka issue jingeh jong ki nongtrei. Bad kaba ar halor jingsep tulop ngi. Te na ka liang ka jong ngi kum ka union haduh mynta sngi ba ngi la rai ka long ba ngin don ka indefinite hunger strike. Te ne shakhmat man la ka office hour mynstep 9 baje haduh 2 baje janmiet ngin don beit ka jingïakhih jong ngi kaba khlem pud. Ba ne shakhmat da dei ba wan committee thymmai, committee ba kum kano committee ruh ba kloi ban sngap ka jingeh ka jong ngi, ngi kloi ban ïakren ki shapoh. Ba ha juh ka por ki paidbah kim pat lah ban leit trei, ki nongtrei ki dkhot union kim lah ban leit trei. Kin don beit shabar hi, ngin sngap beit, da la biang ka jingïakren te long ngi lah ban trei biang kein. Kane ka jingsep tulop ka dei tang bnai ba la dep. Dei bnai ba la dep kein. Mynta kim pat ïoh tulop mo, namar kut bnai. Bnai ba la dep. Te bnai ba la dep ba ong mynne bnai June. Namar ka jingïakhih ka dei 1 tarik haduh 5 tarik June ka jingïakhih. Hi. Te mynta pat ki sep tulop baroh shi bnai kein. Te phi da ba dang ngi check na 1 tarik haduh 5 tarik June ruh, ki bun kiba na pdeng ki nongtrei. Da leit ma kane ruh ki beh ïa ka duty jong ki, pyndep ka kamram jong ki, donkam emergency department ki student ki nonghikai ki beh. Pyndep ha juh ka por ki wan shong shane. Hi. Te hapdeng te long ban trei ka san sngi balei ba long baroh shi bnai kein. Te haduh mynta kane ka khyllipmat mynta mo. Na ka liang committee long kaei ba rai lang committee kam dei ba rai shimet mano mano mo. Na liang committee ka EC bad paidbah ki la rai to ngin ïa shong ïakren namar kane ka dei kam ïing kam sem. Dang ïaid shabar, dang ïaid shong lynti ka aiñ ka don hi ka lynti. Mo. Hynrei long ba ka kum jingkwah ïa paidbah ka long ba ngim kwah ba long ban ïa kiew ïa ngi ïa ngi ïa saw ban wanrah ka jingthut hapoh jaka trei. Ïa mynta long ba ngi kwah ban ïakren kane kam ïing kam sem ngi solve sha ïing kein. Lada kim treh bad tang ban sem ïa shabar wat kiwei ki lak lynti ruh. Katba kloi ma ki kein. Ka lada ki kloi ma ki ban long ban pyndep noh ki jingeh jong paidbah, ban sngap lem jingeh jingsngap jong paidbah ba bun. Mo ki nongtrei hapoh NEHU. Da ki kloi ban pyndep ki jingeh jong paidbah tang ki nongtrei hapoh jong ka shatei te mo. Ngi lah biang shatei. Ki nongtrei ki lah ban leit biang jaka trei jong ki. Kam don jingeh kata. Shong bor ba halor ka. Lada ki ki mynthi bad te mynse. Da ka kam jong ki ban shah hangne ban shah than ban ïap hangne ruh paidbah. Ban se kata. Da ki sep tulop ma kane ruh ta jing ban se. Ma ka dei tang kane pynjah jong ki. Ta ka dei ka bor sngewthuh jong ki ba halor ka. Te ha kano kato ka taïew ba ka bnai ba la dep. 20 tarik jong bnai ba la dep ngi la kynduh ïa i Governor ba don burom jong ka Meghalaya. I ba dei ruh Chief Rector ka University. Te na ka liang jong ngi ngi la ïakren, na ka liang jong ngi la ai jingtip sha i Governor ba long peit. Ïa mynta long ka committee ka la kloi ban sngap. Ngin ïaleh sha ban solve issue na NEHU kein. Te la donkam te ngin leit sha i, ngim don jingeh. I long na ka liang Governor dei ngi sngew ba long dei briew ba kloi ban ïarap, kloi ban sngap ïa jingeh paidbah. Kumjuh ki nongtrei hapoh NEHU. Te na ka liang jong ngi ba kynjoh ktien i peit sir mo. Ha katu ka por ba ngi buh appointment ïa phi ka dei ka por kaba long ba ngim pat ïoh sngewthuh sngewthaw hapoh NEHU ban mih soh ïa i. Te ha katu ka por ba ka 20 tarik buh appointment bad te ka don committee kein. Hi, haduh ka committee ngi la ong i ba long ba peit ngi la don committee hapoh NEHU, ngin ïaleh sha ban solve kine issue hapoh NEHU. Haba ym sngap te ban se kein hap kyrpad ïa u Governor ban intervene kine issue. Na ka liang jong ngi ha ka 1 tarik ngi la sdang jingïakhih jong ngi. Mo, sa jingïakhih jong ngi. Te ha ka 5 tarik jong u bnai ba la dep ka long ba na ka liang ki bor ba halor ki la sngap. VC da la jong don markhmat long ban ready ba long ban solve kane ka issue. Te ha katu ka sngi te ki la ong ïa ngi ba long to long suspend noh ka jingïakhih jong phi. Ne pynweng noh jingïakhih jong phi. Ngin sngap kane jingeh jong phi. Te na ka liang jong ngi ngim don kata ka mynsiem kaba sniew ba long pyrkhat sniew kumne kumte ki bor ba halor. Kita ka jingeh jong shaniah ïa ki kein. Ngim poi kynmaw ba long ba ki kin shit kylla ïa ngi kein. Haduh 1 tarik, haduh ka 5 tarik, haduh bnai ba la dep haduh mynta 5 tarik kein. Haduh 18 tarik mynta ka sngi. Ka long ba ngi lah ba long ba kine ki shit kylla kein. Long ba VC ruh shu khlaiñ tang ktien. Phi, ki shu bang tang ktien. Te kam poi sha sha ruh. Te ngi mynse long ba katu ba la dep tang san sngi te mynta ngin sdang ma jingïakhih jong ngi. Te da kim sngap last option ngi mynse ngi ïaid sha bor ba halor, ngi hap ïaid sha court ruh. Te na ka liang jong ngi te long always open for negotiation all the time. Ngi kloi ban ïakren, ngi kloi ban ïa pynbeit lang, la don kano jingduna jong nongtrei ruh. ki dkhot ka union ngi kloi ban pynbeit. Don jingduna jingkit lada ki kloi ban pynbeit long ngi pdiang sngewbha ïa kata. Ha ka komiti kaba la form ha ka 5 tarik jong bnai ba la dep, haduh ka 1 tarik bnai, mynta bnai mo, ka komiti ka shong. Katu komiti ba nyngkong kata grievance redressal committee la include lang ïa ki professor, ïa ki officer napoh NEHU bad ki nongmihkhmat na ka liang ka union jong ki nongtrei nongbylla hapoh NEHU. Bad kane komiti, ki long ba kane ka komiti ngi la leh ki leh sop sop napoh mo, ki pynïap noh ïa ka bad ha kine ki sngi ba la dep ki long ba ki la form ka komiti thymmai. Hata komiti thymmai kata negotiation committee khlem include ïa ki nongtrei jong ka NEHU. Khlem include ïa, la shu dei tang ki officers bad ki professors. Halor kata nongrim ngi lyngngoh kein. Bad kata komiti ruh ba ong mynne long ngim tip ei. Ngim tip ei ba ki la kylliang kata komiti. Ki leh sop sop ma ki, shet kylla ïa ngi, jingshaniah jong ngi shet kylla ïa ngi. Te tang mynne mynstep ba ngi tip ba ka don kata komiti. Ngi dawa ïa ka hok. Long live ANWU. नहीं मिलेंगे। नहीं मिलेंगे। ïa ka hok. Ïa ka hok. Ïa ka hok. Ngi dawa! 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 We demand our right. We demand our right. We demand our